khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People South West Khasi Hills District, ha ka 30 tarik u Kyllalyngkot 2025, hapoh ka jingïalam u Bah Kenneth June L Nonglait, ka la leit jngoh bad noh synñiang da ki marbam mardih bad ka song pisa ïa kawei ka longïing ha ka shnong Tynai, South West Khasi Hills, kaba donkam eh ïa ka jingïarap hadien ba ka ïing jong ki bad ki jingdon jingem baroh ki la shah bam lut ha ka ding ha ka 18 tarik u Kyllalyngkot 2025. Katei ka longïing ka dei jong ka Kong Bada Phylla Jyrwa bad u Bah Famous Syiemlieh, kiba don arngut ki khun, iwei iba dang 2 snem tam bad iwei iba dang 4 bnai. Na ka liang u Bah Kenneth June L Nonglait u khot uwer ruh ïa baroh ki paidbah naduh ki seng bhalang bad ki riew shimet, kat kiba ïohi lyngba ki lad pathai khubor, kiba don ïa ka mynsiem ïarap, ba kin leit ban ai jingïarap lem ïa katei ka longïing. Ha kajuh ka por u buh ruh ka jingkyrpad ïa ki bor district ba kin leit ai jingïarap lem ïa katei ka longïing kaba donkam shisha ïa ka jingïarap kum ha kane ka por. Te na ka liang jong ka seng, ka la ïa ban ïarap bun ïa phi kum ka ïing ka sem kaba mad ïa ka jingjia kaba ngi sngewktah shisha namar ka jingduh ïa ka ïing ka sem. Hynrei tang kum ka dak kaba ngi don kti lang bad phi kum ka ïing ka sem, ngi ai kine ki tiar ryngkat bad kane ka cash, khnang ba kan long ka jingïarap na bynta jong ka ïing ka sem jong phi. Te pdiang ïa kane kum ka jingïarap ba na ka liang jong ka seng ngi ïa don bynta lem bad phi kum ka ïing ka sem. Por kaba mynta na ka liang jong ka seng FKJGP ngi la hiar ha kane ka jaka hapoh kane ka shnong Tynai, ha ka jingdon lang jong secretary jong ka shnong. Te hooid shisha ngi la ïohi ba naduh kine ki taïew kiba la dep, ka jingpluh ding jong kane ka ïing ka sem kaba hapoh kane ka shnong. Te na ka liang jong ka seng ngim lah ban shu shong kli kti, hynrei ngi la wan ha kane ka sngi ban ïa don bynta lem bad ki ban noh synñiang katkum i bor ka jinglah ka jong ngi ban ïa don bynta ryngkat bad ki. Ngim lah ruh ban ong ba ngin ïarap kham bun, hynrei ngi shu ïarap tang ka dak kaba rit ban ïa don bynta ban ïa snoh kti lang bad ki ha kaba ki mad ïa kum kane ka jingjia kaba ki duh noh ïa jong ka ïing ka sem. Ngi sngewbha ban ai khublei ruh ïa ka shnong Tynai hangne kaba la shim khia ban pyndep ban ïarap ban pynshna ïa kane ka ïing. Kumjuh ruh ïa u MLA ba don burom jong kane ka constituency Mawkyrwat ba la noh synñiang ïa kine ki tin. Bad na ka liang jong ka seng kane ka long ka jingkyrpad ba kino kino kiba ïohi lyngba kine ki lad pathai khubor kaba na ka liang jong ka seng ïa don bynta lem bad ki kum ka ïing ka sem. Te sngewbha ban ïa snoh kti lang lem bad kane ka ïing ka sem kaba mad ïa ba kum kine ki jingjia kiba ka jingduh noh ka jong ki ïa ka ïing ka sem. Hynrei ngi sngewtynnat ba kane ka jingjia kam shym la don kano kano ka jingmynsaw kaba sngewsih ha kane ka ïing ka sem, hynrei ka jingduh noh ka jong ki ïa ki jingdon jingem kiba ïadei bad ka ïing ka sem ka jong ki. Te na ka liang jong ka seng ngi da kyrpad jur ïa ki riew shimet, ïa ki bor sorkar, bad ïano ïano kiba shu don mynsiem ban ïarap ïa kane ka ïing ka sem. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban ïa snoh kti lang bad kane ka ïing ka sem kaba mad ïa kine ki jingjia. Sngewtynnat eh. Ngi don hangne ryngkat ki nongkitkam president jong ka FKJGP jong ka South West Khasi Hills District, ha kaba ngi la ïa pynbeit, ai jingtip halor kane ka jingjia bad marmar hadien ba ngi la ai jingtip, ngi la pynbeit ka por ba ka donkam ba ngin leh ei ei namar kane ka ïing ka sem kaba mad ïa kane ka jingjia kaba sngewsih ngi lah ban ong ka jingduh noh ïa ka ïing ka sem kaba ka ding ka la bam duh. Hooid na ka liang ka shnong ka jong ngi kum u nongkitkam jong ka shnong ngi la pynpaw ïa ka dak kaba rit eh ïa kaba ngi la ïa pyrshang ban shna ïa kane ka ïing kaba long malu mala tang ba kin ïoh ïa ban sah. Te ngi sngewkmen ha kane ka por kaba mynta ba ka liang jong ka FKJGP ngi la kohnguh ïa kaban wan ban pynpaw lem ïa i dak iba rit eh, ïoh ïa kaban ai ïa kine ki tiar ha kane ka por kaba mynta. ryngkat bad ka jingnoh donation ban ngeit ba lyngba kane ka jingnoh synñiang lem kan long ka jingmyntoi na kata kane ka longïing longsem ka la duh noh ïa ka ïing ka sem. Bad ngi kyrpad ruh ïa ki seng bhalang kino kino kiba lah ban ai ïa ki jingïarap ba don ïa ka mynsiem ka jingsngewlem ïa ba kum kine ki jingjia khnang ba kan long ka jingïarap na bynta ki ïing ki sem.